Kajing puli ni kitab Exodus kalenong bakat ar kadekot kabanikong hadu bopra kadway hadu bakat sao. Hagito kisingi utray lakran ng Moses badu aron hari ijem. Uni ubnayun salong na kabanta jong pi ubas dangi kiway pan kibenay. Un salong ubnay banengkong jong kasnem na kabanta jong pi. Kiyato hau pa Israel baro bahakas ngi kabasipaw jong uni ubnay. Way po way rang ba un shim way kun lang bron. Kat kum yeng ki kpa jong ki. Way kun lang bron man ka kmat yeng. Bat lada kano ka yeng ka kendiat brew. Kat ban bam ya way kun lang bron. Tu tau rang ba un se so lang bat umarjan yeng bat u. Ban biang brew. Kano way ula ban bam. Pin kenya ka jingbun brew na kabanta utau kun lang bron. Kun lang bro jong piu day ban long batalem ushan rang ubalashis nem karta pila ban shim ya u na kilang bro ne kiblang bat pin ri ya u hadu kasngi kabakat sao jong uniu benai tat anda bro lang kipat ba Israel kinya peniap ya kiblang hakapor janmin nang ta kin shim kandiat kasnam bat kin kelai ya ka hakiri shot jengkang bro arliang bat ha kasyukat jong kiyeng ha kiba mi ki kin ba mi ka do ha kata kamin kabala syus ang rengkat badu kepu klam tian badu jur thang kin ya ba mi ka ha kane gor kompin ba mi ka bad kisingkai balapan po kijuti halaki kijat badu ringdo halaka keti bad pindai ban bam kerke ya ka kalong kapas kha jong utrai nabangan yai lang ba kari Egypt hakata kamiet ban ngan syo yap yeu khoning kong baro hari ijem ujong ubriu bat ujong umran bat ya baro kiblay jong ke ijem ngan satian bishar ngolong utrai kasna mai ki yeng wa pin syong kan long kadak na kabanta jong pi bat abang yo iya kasnam ngan ya like na pi bat enamon hiar kano ka jing pen stom man penjot ipi habang syo ya kari ijem kane kasngi kan salong kasngi jingkan mau na kabanta jong pi pat pindai ban rakhe ya ka hukum kaniam karukom hautrai pateng la pateng pidai ban rakhe ya ka kum ka hukum si junom kaktien jong utrai kasamba si spa khan riu ka kuri jong ka jingkerku kalong ka jingyo banta hakasna mukres kumno ngan la ban siu ko liang yu trai na ka banta baro ka jing le sbun jum uyanga ya ka khuri ka jing pen em ngan ra ngan khot karpat ya ka kerteng utrai ka khuri jong ka jing kerku kalong ka jing yo banta ka snam kres kanno ka bakordor ki khmat jong utrai kalong ka jing yap ki rukho jong u usakri jong me ngalong u khon jong ka sakri jong me bela lawi ka jing kum jong a ka kuri jong ka jing kerku kalong ka jing yo benta ka snam kres ka jing terwa ka jing kenya aingo ngan terwa ngan khot karpat ika kerteng utrai ya ki jing kular jong a utrai ngan pendam hakmat ki pa jong u baro ka kuri jong ka jing kerku kalong ka jing yo benta ka snam kres Kajing pulina ka chiti baningkong upalus bakho chek kristan ha korend kalenong ka bakat way ka khot arpula hedu arpun rio ko para ngalay opdiang na utray kata ka bangla IT pateng ru api bautray jisu ha kata kamiet malashat kelaya u ula shem yo kupu bat endaw la dep aingo ula kedia u bat ula ong kani kalong kamet jonga bala ai na kabanta jong pi tole ekani ban kan mau yanga ha ka ju ru karukom ya ka khuri enda lala bam u ong kani ka khuri ka long ka jutang batmai ha ka snam jonga tole ekani naba kata sien ba phindi eka ban kan mau yanga namar kata sien ba phin bam yo ne kupu ba phindi eka khuri phen pen bantai ka jingyap utrai tat hadu ba undawan kaktien jong utrai
Kajing puli na gospel bakut kat kum Yohanes kalenong kabakat lai kadekot kabaning kong hadu basan. Haswa kajing kawai paskha uji sulatip bakapor jung ugalapoi wa un ino yakani kaperthai banlen syau kpa. Baula iet yala ki jong ki baladon ha kaperthai u iet yaki hadu kabakun. Bat ha kapor baki abam jamit habau ksut lala tersut akadon hur Judas Iskaron. Ukun jong usiman baun syat kelaya u Jisu bau tip bau ukpa ula IT lun yaki eke baro ha ki keti jong u. Ban bau lawan nau blai baun salik pai syau blai ula yeng nak kataka kajan mien ula lot yala kajan kum bat ula syampiar yala di da kataulia nang ta ula the ha kadabor bat ula sedang bansa iki kejat jong kisenran jong u ban banyat penderkyang iki da kata kataulia kabau ula sempiar te ula wanau Simon Petrus Henry u Petrus laong ha u kotrai men sa iki kejat jonga uji sula jubab ya u ya ka e ka ba ngale phim la ban su thu menta Henry phin sa su thu adien u Petrus laong ha u menom sa iki kejat jonga lano ru uji sula jubab ya u ladangam sa ya phi phinam don benta lem hanga Simon Petrus laong ha u kotrai wat sa tang iki kejat jonga Henry iki kiti bat iki khle jonga ru uji sula ong ha u uta baladep sum dan kam ban sait like no iki kejat jong u Henry ula khoi na dong shadong bat philong ki bakhoi Henry baro na phi namarula tep lepa u uban shet kelai u na kata kadau la ong baro philong ki bakhoi endau la sai iki kejat jong ki bat ula kop biang ya kajan kum bat ula syong biang hala kajaka u ong haki hatu pisu thu ya kabangale api pikhot ya ngau no hikai bat utrai bat pi ong ya kabadei namar ngalong shisha kumta te lada manga utrai jong pi bat unong hikai ngala sai iki kejat jong pi te piru pi dei bania sai kejat mar kaliang naba ngala aya pi kanuksa pa piru pi dei banle kumbang lale ya pi ka gospel jong utrai